Umbagadan Shalendat ni pakilaya subut batno re batno. Henry de kejingkular kabala clay. Ban penbet bat ban pen urlong. Pada baka klempoi pat syakatong. Kakela long penban kum kedak bat kedau jong kejing ai mensiem yakinoi kai adok. Ban numrandian Henry ban yaki hadu bakin yop yang yaki jingdawa lingba kejing tho. Kabadai hi karai jong ka sorkar jela. Pat kabanne syirta tat hadien habot inda kidon kijing penkela. Ladangnya nujor bat kiwei kijing yaki kibajukot ban pelong hapo kajela hakipor kibaladap. Kani kijing yaki jong kinoi kai hapo kashatri jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya fastam kapeni bakin nong yaki kidon ya ka nong rim jong ki. Bat ban yeng pat ban yale ya ka hok namar wat hapdeng kibabun kijing kular na ka sorkar kata nadu benai nailar jong snem arajar kat khandai. Lingbau menteri rang bak kejelau konrad ke sangma kini kinoi kai ki yang telim lon penom ki katba ka sorkar kampen ihi daka kam. Ngam komda bakal bos selesai nanti kemudian mungkin dipisah. Hadien cispa arpo kenta lani labun bun sngi kata ka bakilas dang ka ban yaki nakadu ka step jongkar pupra terek parhadu menta ka lai terek ka jong bunai naitung kabakini kinohikai adhok ki bahap apo kalama jongka Federation of All School Teachers of Meghalaya fastam kilasdang manyaki ya ka ban dawa ya ka hok ka jongki ban kintiu bat ban yo ya ta ka hok ka baki ong baki kwa baka sorkar kan kintiu ya ka tulap ka jongki lingba ka ka baki kila pendep la ka kamram ka ban hikai ya ki khun samla bakumju ki hap ki beret ki skol ki prepare nyi bakari ka sien ka baningkong bakin don kinong yaki ke bayang teli melon ya ka jingdawa ka jongki wat hadien baka sorkar jela kaladap ban ai ka jingkular henrei kimsim lakhi pat nakani ka jaka namar kim pat yo pedang ya ka rai ka jongki ya ka rai jong ka sorkar ka ban ai lingba ka ka kot ka city ban pinskam shisha ba ho ka sorkar kaladap pendap ya ka kamram ka jongki ha ka bai dei bat ka jingdawa ka jongki namar kani kam juja khat apo ka jela ka jongi haba kidon kino ki jing yaki ngila ban ong bahadien ba ka sorkar jela kala ai ka jingkular ki babun lagi de ki sang naki kinhon sang ki paper lani ki association jong kino ki jakatrei ki babun hi ki pidiang ya ka jingkular ka sorkar bat ki lit phai no chlayeng ba hadien kata hadien ba kam simla urlong pat ka jingdawa ka jongki namar ba ka sorkar ka chukular ka yaki ki wan phai biang pat sagi jaka jong ki jing yaki Andre kani kam simla long menta tong ini sngap bat ka jing kran ba kini kinoi kai ka kabla ai men sim ki ban pelong ban song ha kani ka jaka hadu kani ka sngi wat hadien ban nakaliang umentri rangba ubalali jingo iknoi kai hagaro hills ula ai ka jingkular baka sorkar kan simkia usimbot menteri rangba ru ula ai ka jingkular bat ong ru ki ban kentu ki ban li phai slayeng kenthop ru umenteri ka tanat puli puthi ubala ai ru ya ka jingkular ka jongu hadien ka jingi kendo ba kinoi lam ka fastam tongin ya kran ba katukan ningot kinoi kai kibawan na ki jaga kiba jingai ban song ha kani ka jaka ban yakhi ban dawa ya ka hok ka jongki kong yai kuble ye phi kumiwe na kita kinoi kai kiba philadon ne ka benta ban penhe pensani khulingba ka puli puthi Andre kani ka por song sangsat ban I ba phidon hapo kani ka jaka ban yaki nang mata ban dawa ka hok ka jongpi kong kai ka ba ai men sim pi wat hadien bakladon ka jingkular na kaliang ka sorkar ki babun ki jingkular hakini ki kindiat sngi ki bangila I hapo ka jing yaki ka jongpi balai pat ka pelong pi ba phimsim la pediang ye ka jingkular jong ka sorkar riban song bai ban up ya kata ka rai ka bakaddo bat ban peni da ka jingtho bala deb ban penurlong ye jing dawa ke jong phi la da phila pani thu ngi mano ba ai men cmi pi to ko je dei ba kan ni ke ding she peteng ge ban ya song kan ka jakamo re daw no ka dawa I sorkar ka thok ni ka pot am ngang lai kai sekolah ko snam ajan som thai ki jibun ge jing pula sorkar kham tam ge sorkar jang FDA pa man tamo
kalau kular ni mat kapol pergi dari sulong tang ke kular kan tingi kini kai tingi kuat show baca kular muta ikuat bandong bakal di kuat bagi long kena memang ila song ila kha kan kecaka long le no chon song kai ni tham deyo ke kular kena abi ni pha ke school ke tungi ke yang sem ke tungi ikun tim ni thu bakal long sisa ka long ke sisa ka biang ngilap ni thu iki kalong ko ba sai so mo song ni Manu ba ay men CMP nal ka jing song ra jong ngas ngau kadi ka kamram jong abang le punta pat ki di padalo ko jong ka bedana hani ru ke san lemo ta ka ke story nya mi lang ni persan lang ka ko bakun ada benda yo ke coba ko sekolah syai ke babet ko ni yo tahun ka siam ko jong ini kha jing ki sem jing school ni Jengai na leyeng pidon na kani jaka to hatu kumno pan PA elaki jong ki be bathon chelayeng ndre kai pat ka ba pelong pi ba haringkat ki noi kai ki paran noi kai ki jong pi hatu phio inam ba kata ka jingdawa jong pi kan urlong wala da de ba pinsyong bun sngir akni ga jaka jadi di ba ka jingkerban ngadon ka jingkerban ko skam mo magi pol ke bersua ke jon ki judan ki jingkular ba ngi kerman gini yo sha ba entar ko ngi skam ni yo ka jingkular ko mangi lapan lul ki jong ko ban song ni nak ban ta ban ab jingkular ko sarkar dari jeng dekat ging ke semua agi kun giting adon kila kham he kam set ki ai min sim song bet mai hadok bakut ada pini yo ka ya ka risol ba pha mo jadi ngam don so ai ka tan magi jing e ki bang song hang ni menta ki pat ade ai bagi jing e ka balai pusnam ki bangai long ba jing e lai pusnam ki bun ba ki jing e dengan lai kan irap jing kun ti bat penang pesta iki dekat tuluk ke baridu bat menta lengam so ai mangadon penjagaan tam kesan le pernah kai badon ka skul ko jonga snong ko jonga ka thang ko jonga ba ka jalai bro ko kong phila bani thungi live post nam tas nam kala ya ni i ka jing hiran jong ka laringi pe seki babon kiliang ni so thu ka jing kerdo ka ban ka ba sepelong ro ba deban dawa namar ke kenta ki ba pipi don ka lingkar ka khambon ni ka ba piapan sakri kumno pat pi pesa ya la ka jong ka yeng lingbai tai jingyo i baret la da phila bani thu ingi kumno pipin keman ni la ki ba ye ki ba thon ro agak jeng lo beri ni keduk sibung jeng iya nak tahu jeng red ketulam tang bang idan bat kami siam ya tuis kontes toman kristiano ni haban len nak jeng jeng nak benta ngem la ban yo ka riam ke bet ke bam ke di ba ha de ya be de ke puli putih pada penang pasta ikung asno ka di ke kamram jeng abang penang pasta kin mangar ba de ke no hikai am kwa bi kun ke sabi i wei lu mangadon nyungut ki kun aku penang pasta ki ba bang ke ban ru ba dai tai tu lo beri ngala ban kristiani kun jeng penang pasta ado menta tingam don ni so ai ketal manghaban tai stom kan dengan menteh ke sini dalam sini pertelang ha balik bala balik tiunya sekbri balik sekbri la jong ta ten ha pendap ini pun ko habangi kren habai de kata literacy rate lani kata ka puli putih apa ka jala ka jongi ni ka dang manus nem kala nang hier habai de bat ka jingdon jongi kena school ka drop out cases kala ngambon kong hatu kani ka jingle menti jong sarkar habai de ba ka jingdawa jongi na kai ban yo ka hok ka jongki atau kadai ka waina kimat ka ba teng ka pelong no epi bandu men siam ru ka ban ikai lani kadai nom de na kum kata kadai be kena ti ngim dai bandu men siam mo maka ka rai ka ban kong ya siam maka da ka thong ka jingiru ban siam ka kami kai ngala ji ka da ka mon song ha ka jonga ngam do ko ke ding snong ngam bandu men siam ra ngar le stom bala kat bala ban siam na penang ko sai kena ka jong bo bala pensiam ki kelas ki school ta pensiam tuition ki jung exam ju penyerap di kat ni lah mo lagi dia go drop out ti ngam la ban ngin bagi kimi ki pat tong teng ketika down ki exam mo kimi pan dia bun ti ying system ki men ki para dia bun yo sangut ya ban pen pep noi pun wat ki kena ki start ta pen pep no penyerap le mi ki exam dan kalang school dum judan to ka enrollment drive ya ban wat kena ki school pensiam ki tuition hayeng ki jung piru ko komen ka pha ngi balik ngi pen da kita ki mo ti ra ki ru Tiabai de ba kidon ki bakno bakani jingsha kala de bende kamat jing dawa jong ki noi kai persha ka management ani kita kim MC committee kumnu kai ka ba pisngo na kaliang jong pi adu kanno ga de ga jing shisha na ga de ka management committee te namar ba gimyo ye te ka management committee ha je dai school jong iru long ni up nak sarkar set top lai na ya sa system lai bana ka management kan la bani rap yang iru kemudian contribution ai kan adu mentah kan ang live post na mga adon ngapat pilon kata contribution nga pat hulap kan ang iskem gigi manage committee kishan ya ang government kaset comment live na hap live na ang imyo hap yo up nak sarkari ngim la banong ai ru kong nyai kule pi ite piwan naga district kapla jengai nangi na nong ba silong na West Giant Hills
Itu ingi kanus ngi piladon nak ni ke jaka entah. Madu at entah cerit. Di kumno hasua ba pinwan kumno PA lagi jong di PA beton. Kai ka ba pi pensngau syaki. Long kata te ngin pensio kum noi ki mo pensio bong ba ni hab lej bandawa ya la ka jong ka hong. Te lada ngi den kam ban sa met kan no kan ru long yeng hala kanong rim bandawa ya la ka jong ka hong. Te ki ba hayeng hasem ro ki ya ai musim lem. Kinam ong re e wat ikpa ki khon ro ki ai lat hi ba ni sebentar kan ni. Ngalele menta kun don hapo hospital. Henre ngai iki tang siparahi ki am. Bad ngawan sa be hang nei. Ngaklem up tang sisngiro ki ya up tang pramaki sipara. Mar phim dei ki ba jumlien ban yaki lane ban yale persya ka sarkar e te shubu na habane yeng ki telefon ki yo iling ba kini ki lat patai kubor ba ki don ki pulet ki ba ker kut ye pi ki ba don asendaan rembong makinwan kem ye pi indre ki ba shudon kum balapha batha dak sarkar kat kum kam ka badai atu ka don nem ga jing pendu men siem pat na la yeng ga jong pi Dan ke sing peduk mese na layeng. to ka hatu ka dei na ta ka daw ka ba hadu menta hadien ba kinong ilam ga jong pi ki wan ban pensngo ba ka sarkar kala kular ban pen urlong ye ga jing dawa ga jong pi bat kenturu ba pin li pai no slayeng hin reng yo sngo pat ba ka sur jong ki no hikai ki ba song ha kani ga jaka ki ong em nginum ki na kani ga jaka hadu ka dei kata ka ba pelong ipi Ha. Namar balai ka ek ba pelong ingi ban longum ta. Ba ka we ka long namar hak artrik khat artrik benai bala dep. Ka sarkar kala ai ka assurance ta ka jing tho mo. Kalong ba haka kan rai no ya kan dei ka jing lewa jongi haka third cabinet kan don lai tali cabinet kong ban ap bangi dei ban ap lai tali cabinet ong. Teng yo I haka kabinet ka baneng kong ro mdane haka ba arum dane haka balai ru kam dane te hadien jong to ka kabinet ka balai ba sarkar kala ai ka assurance kata ru kalong ba klem le tengi man se ban mi hamadan habai nung yalam jungi la ong ba yang ni ye lek no salayeng hawa ila kan tiu ngi ba lek no salayeng mo bong ba I la kular ngi ba preston la kular ba chispa ibe persen yong mdei tang chispa persen ru chispa ibe persen yong ba haka ngin khot no haka next cabinet ba in ai no ya ka e kata ka jingdwa jung hanre ke e ka ba pelong ngi ba de bangin syong hang ne wala ha padeng ba pitipi ba ginsa hang ne ha surok mo kajaru hoi kaja ka bam tikibun kibawan ai yangi kibun kibawan ai wan no seniang mo hanrei kalong ka jinjar te la sutu bangi don ka jinjar namar wala hayeng trep te kamu ong la dangi don yeng trep ru hayeng te hayeng ringi ban se bedang hapsya ikini kicing namar balei ba ngiyo I ba kat kum ka assurance ru ka sarkar bakal dap ai ngi hanrei ka klem le ai bade te yo la se hang nei lei tang da ka suntur long tang da ka tien baki keren mo tade kamut ba kawai ka long ba ngimla ban chania kai ya kata kat ba nataka daw ngi bro hi hang ne long mengi arai be hakawai ka nong rem ka ong ba kat ba ngim pat yo hakti ya kata ka order ka ba ngila hun men sem hi nginam lek pai ol ngi don hap deng ka jing tinjar hawa habangi ya bon kum ne hap deng ka ne ka uslap deng ka jing long kamariang kum ne upar jong ro wanda hanrei nginam pat sneu re kita ke namar balai bangim dei bangi ya fight tang nak banta jong ngi simet sumude ong bai ka jong ngi hi menta rei ngi yang nei ban ya fight nak banta ka future jong ki khon jingi la chai la chisni nak banta ka lawi jong ki la chai la chisni muder la da ka sarkar ka long kum ni ta sai ka lawi jong ka ri bat ka jai ban riu jong ni kan poi kenapa kedau ngiyeng hakanong rim ngin mat ikita gijing ban su ki khon jungi la chai la chisni kong namar ka sarkar ka kular ya phi ki no hikai ki baju hikai ya ka jing sisa ya ki khna ki ba puli po ki school gi jong phi henrei haba kat ya phi ki no hikai ru
kam simbat la ka kular ndai ka bu teng la ni ka longno kum ka thok ka syukur hadu katnu ka jingshania pidon ha ka sorkar ka long kumta ka jingshania te hoy hadu mentaru ngidon ni ka jingshania ya ka nginam ong nginam shania ya ka ngidon ka jingshania handre pade ban ong ba hadu katnu man ong ngimla ban coba pade kan ka shania ka jingshania te ngidon dai ngi mentangi ap hang neru ngi ap mo ya kiso ya ka sorkar bakan wan bakan aino ya ka kata kabangi ngila bu ngila dawa ngi don ka jing senia ngi ap ya kan ni kumbong isan mebon mo nang yalam jungi ilong kum kita kilok kiba ap ya ulok nama teng teng silok tingi don ka jing ya kajia ngi don ka jing ya kulmar mo handrei pade habangi perkat pade nak benta kalawe jeng kikun kikti jengi ni hab hi ong ban ya bahan chuong hakawe si te ngiru long ta ke ngiru ngilong kum kita kilok hi kibaap lanu lok wan phai seyeng mo pediang te kembot ngi pediang ya ka sorkar mi lanti balano ka sorkar kan wan ban wan ai yangi ya ka kata kabangi ngila dawa hakmat jongka to kumu samla ubayeki mentala ga jong ka hok kum namar ba pilong ru nong ikai pisngo kumno hakaba ka sorkar na kalyang ka sorkar kata na deputy chief minister sumbut mentiran ba uang baka jingyeki ka jongpi ka don aa chalendat kumno pisngo namar pimdon benta kumu nong ilam fastam ne pimdon e hindre pidon betik kum ki nong kersan ya ka fastam ke ga jingso jongpi hakata tien ke ba deputy chief minister ruang ba ka don e chalendat ye kata ngimla ban sothu e ka ba mun nrei ke ba ngi sothu ina ka jingso ka jongi ba kata ka don chalendat hi ka dei tang ka we ka ba ngi kwa ban kiu ya julop nrei ka we ka benta ngim don e chalendat te ka jingbut jong deputy chief minister ngimla ban tip ka kata ka jing berkhat jong chalendat tang ba ngi tengim don e tang kata hi ban dawa ban kiu ya ka julop ke jingye ba pie kendo kumu samla ha bede namar ba ladangi ong no ba kata ka jingsiu ka ret ba ke jingye jongpi ka ba pie kendo ka jingye te ladangi perkhat kat kumbayat kepor te tangkat ni ka jingyo ka bangyo menta ka jingye ngi kendo kibun ba namar kimar menta kila kiulut ladangi yo ya kata pisah ka ba tang sipawa impenan kam se egen ni kendo jingye ya ka babon gerkom watang ladiru namar lada perkhat ya kata ka jingsiu ka bangyo kamut ngide ben song samlasa ndai ladang song samlasa ru ladang penbon kita ka jingle enjoy kani ka jingyo jangi mut kampoi sei te sakawai ru ka jingye kalong ba nalor balarit lepa ka jingsiu ndai ka jingsiu ru kamdei ka ba yo regular ngim dikna ka don ka por ka bangyo lai banai so banai tingtang ar banai kita ki jingye te pido men siam ne mahaba ka tulap karit apa pi lejikai pat iki khna tu pido men siam ne lan nre lani pidon be ka men siam man chakri pat don nem kum kata habede ba kata habede ba khna namar ngi hapan perkhat tang namar ba ngi rit ke jingsiu nre ban pendu jingkermen ba khna ya kata ngi hap perkhat bon sien ha namar habangi perkhat ya kalau we jongki habede ba khna tamut ngim kwa ban ki khna rugin do nong ring tre daga mensiam hi ke ba nadu mensiam hi mangin tre ba mangin tei kalau we jongki ngim don nakren jingso jonga tang ngam don kanor ka ban pen du jikren ni khna man kwa hi khna tangi tre ba ndrei la da pakhat akata ka jingsiu jongi tamut ni susngo ba kat kum ka jiplut jongi ka por kami hapsu tangatai te ke jingyo i ke jongpi hato kan urlong nem kani ka jingdawa ka jongpi hagani ka kenti ka mamenta hagani kenti ladangi pe nadu ki kini ki benai sibnai bladep kembang sarkar kelakular tangba sibnai hagi lai tali ki cabinet meeting merga klem la ban simrai te dang menin misi singi nadu education minister hadu deputy chief minister ki ai kita ka asuran te ni kermen ba tharai namar kila ong ru bangin selek kloi ni kermen ni tharai kan sa ulong walada
walada ngim kampoi sagawa kat kumbangi kuat henry trai krimen hiba kasakar kan le ke babah tu jangai na layeng menta piwan baniki ini kumno ka jingso jong pi ngatrai pim 4 juta kambelen adang man tia surok ani ban songa surok ho kita kadi ga sip nongkong tang ba walada jangai maknaru nile kumno namar ba ni hab hiban isa stom namar kumbangi tri stom si po school te hangniru ni hab hiban banyo ya kita ga hok jongi bun ikwa hiban habisa stom hi namar klemujing stom te mla hiban yo ei te ngim sko ei hiru namar ba gadai jingsa gadai kesin kong hi ba ngimat ikum gini bangin thia ya po surok lani bangi haban ya mi madan pigumu pidang samla garta mano ba ai men CMP iya kata ba ai men CM te jing sko jonga hi mod kadai hi jing sko khia na ladi hi bat nabaro gini parano kai ki ba yamat ikini ki jinge te kata hi Hadien Banglayo Banyakren bat kitu kinong hikai kibla don ya ka benta ka jongki ban syakri kum kita kiba ai ya ka jingnang jing start ya ki khna iwei neki idei bela hikai lai phosnam bat ki dondu kitu ki parlok ki jongi kibla syakri ya kene ka kam ngila ban suthu bakamin sim ka bakiyo bakin don hakani ka jaka hadu kani ka sngi wat ha pedeng ki jingkular ki babun jong ka sarkar klem ka jingtho kadai namar baki scam na ladi ki don ya ka nongrim namar baki yang ha ka hok bat baki dawa baki de ban yo ya ka e ka baki de ban yo kumbala ben shet hi ha ka kam ka baki tre kumbaki wei ki olang kumtaru wala rei kamde ka jingdawa ka bahe andre tangba ka sarkar kan kentiu ya ka tulop kumba kala kular hi dalade kata haus nem arajar kat kendai de na kata ka daw kini ki noi kai ki song hang ni ki yang hang ni bat ki thia ro kini ka jaka klem da perkhat shalayeng andre hapdeng hapok kini ka jaka hapdeng jung slap jong sngi ki song ha kini ka jaka bat ka weiru ka de ka jingyo men siem na layeng ya ka ban na yeng ki pha ya ki haringkat ru baki lai thu baki ki don ki long yeng long sem ki babu ki jing duai ta kum kani ka sngi ngangej bala shai ka sngi ka banwan ka sarkar kum baki ong kim paddu jingkermen ya ka sarkar ki dang shania hi ka sarkar namar bagi ta ki badon hangte ya sekretariat ki di bala shajet upajba ki dang skemi bakin yo ya kata kerai ka bakaddu lingba ka jingtho bat ka jingkular ka kabakila kular ya kini kinoi ka ikin pendam kenang bana kini ka jaka kin yo ban mi no ban beteng bala syai ki kena ki hybrid ki kena samla ki bedon hapdeng ki jingpuli kin yo ya ka jingikai ka bahok badru baka jela ka jongi kan kieu lingba kini kinoi kai ngin yo i bakan don ka jingkela hapo ka imlang ka salang ka jongi bat ka roi ka par hapo ka jela ka jongi